narum pe yu nioskum ka chananam ta ki padba ka bril nyotar ka jing pen map ka basha nei ba Rupert Nongrum ya ka seng Voice of the People Party VPP badila thok kum ni nga kermen makini ki khubor kin shem ya phi banga thok ban pen paw ka jing pan map ka bakraw na ka banta kanu ka jing pen sngo si ni jing pom sngo thu ka balami na ka jing keren jonga ka badang shen nga sngo thu baki kitien jonga ki la ban long ki bom dan jing sngo bat ki bom pen paw ya ka jing ya kren ka badan buram ka ba ka jing ya kren san hima sima jong ni ka deban pen paw sngo ba pdiang ya ka jing pan map jonga na ka banta ki no ki jing e ki balawan ra ya ki dukhot jong ka seng ni ki nong kershan jong phi kam shim la long satya ka jing thmu jonga man pen mi ya ka jing ya pher ne pen sngo si nga khin ko ri ki nong rim jong ka jing pen rong bat ka jing ya shim banta ka ba ka tei ha ka jing ya kren san per thai bat nga sngo si ya ka ka jing phai din na ki ni ki nong rim ha ka jing kerho jong ka khlip mat nga sngo ba dei tang ka sur jong ki pai ba ka bala ban pen kala ya ka jing long jong ka jing le na ki briu ki ba phong ya ka uniform nga ko ban pen pau bangam dan jing thumu ban pen ja buram ya ka kerteng ni ka dur jong ka party bat ka dei ha ka jing long jong ka jing kren jong nga banga pen dan kam ya ka ju habaya chakmat na shim khia ban pen tikana baki kitien bat ki kam jong nga kin no sinyang bha chaka jing ya kren san per thai jong ni na sngongu ya ka jing sngo tho jong phi bat kalat ban pen pau ya ka jing pan map jong nga ka jing nyau kor na iba Rupert Lengdo